Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat Pynjaw sliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but shispa % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. India kala Khang Lynti bak yak ka betut nang bakli hadam hakawa Chenab ban pentikna bak nang nikam de bentut wat tang drop ru sha Pakistan. India kadang pen kreat ru ban Khang Lynti naga kisang ganga project nakawa jalum. India kala yakani hadi makala yatai sani bha la shite yotam menta. To khubo naga sarkar kala pentip biya ka gate jongka bagli har haidel power project la Khang no sbak bat shen on sa Khang Lynti no sia ka betut na kisang ganga dam ka badai ka hydro power plant ka bhe bha ka bran ha ki tha jate lam sep ngi joga Himalaya ka bran ha ki them joga gores. Klashim yaga jam di hadian bakala raiban sange no shua yaga Indus Waters Treaty bat ka Pakistan. Ken dia kala pha hadu san phongut ki engineer ban pendep yaga ni kakam.